bad ba ngi ïohi ruh ïa ka bor bad ïa ka burom jong u haba ngi don ha kane ka jaka. Reverend Moderator, nga da ai khublei kyrpang ïa phi ha kane ka janmiet na ka bynta kine ki kyntien kiba sngewieit kiba phi la ai ïa nga. Bad ha kajuh ka por ruh ki dei ki kyntien kiba wat la ka long shi kyntien ar kyntien kiba ai mynsiem ruh ïa ka jingim jong nga. Phi la ïathuh ruh ha khmat kat une u paidlang jong U Blei, nga dei uei bad nangno nga wan. Bad baroh ruh ngi ïa tip shano pat ngin sa ïaleit. Para bangeit baieit, katba nga dang shong ha kane ka jaka, nga tharai phi bun ba la ïa peit bha ïa nga, phin ïa i lynga bha. Nga lynga shisha ka jingmut ka jingpyrkhat. Ym dei ba nga lynga ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet. Ka jinglynga jong nga ka long ïa kine ki artylli ki bat. Kine artylli ki bat kaba pynlynga ïa nga. Kawei ka bat kaba ka balang ka la wan ai ka dei pastor. Bad kawei ka dei u nongkren. Ngam nud ban law ïa kano. Ngam nud. Lada nga deng da u nongkren ngan duh ïa kam pastor. Lada nga deng ïa u pastor ngam ïoh ïa ka nam nongkren dei. Te kaba mut ka pynlynga te namar ba ka sting nga deng lang baroh ar mynta. Te nga sngewnguh eh ha kane ka por. Nga da ai khublei kyrpang ïa ki pastor jong ngi, kiba long kum ki kpa, kiba long kum ki hynmen, kiba long kum ki para jong nga. Katne ngi ïa don bad nga ngeit baroh ngi ju ïa pyrkhat ba ka jingbun paid jong ngi ki pastor ha ka KJP Assembly ka la ïa long ryngkat bad ki dkhot jong ka dorbar ba jong ka ri India. Bad ki dkhot jong ka dorbar ba jong ki paidbah jong ka ri India. La shaniah, la jied ïa ngi ba ngin ïit, ba ngin syrkhai, ba ngin buh beit ruh ïa ka jingmut, ïa ka jingpyrkhat jong ki mynsiem kiba kordor hapoh jong kane ka ri. Phi ki longkmie kiba ïeit, ngam ju tip, ngam ju mutdur mynno mynno ba ha ka assembly jong ngi ki don katne phew hajar tylli ki shatri. Ju mutdur kaba da itynnad ba phin peit na kane ka jaka. Phi phim nym ïohi ïa ka jingitynnad. Ngi nangne ngi ïohi ïa ka jingitynnad. Phi wanrah ïa ka shatri na ka bynta kawei ka daw, hynrei mynta phi pyndonkam na ka bynta kawei ka daw. Kane ka dei ka kam kaba phylla kaba U Blei u leh na ka bynta jong ngi. Nga da ai khublei kyrpang ïa phi ki longkmie ki longkpa. Nga ai khublei kyrpang ïa phi ki khun ki kti, ki kynthei ki shynrang, kiba san bad kiba rit. Phi ki kmie ki kpa kum ki nonghikai kiba stad tam ha kane ka sla pyrthei, kaba U Blei u la pynkup ïa phi ïa kata ka bor. Phi ki khun kiba dei ka mynta bad kiba dei ruh ka lawei jong ka balang bad jong kane ka ri. Ha kajuh ka por ruh nga wanrah ka jingkhublei ïa ki para bangeit na kiwei ruh ki kynhun balang. Nga tip ba phi ïa don nangne. Nga ai khublei ruh ïa ki mynsiem kiba kordor kiba dei na kawei ruh ka kynhun jingngeit. Nga ai khublei ym tang ïa phi, hynrei ïa kito ki para bangeit, ïa kito ki lok ki jor ki bym lah ban ïa don lang ha kane ka jingïaseng kaba khraw. kaba phim shym lah ban don ha kane ka lympung kaba khraw, kaba phi don mynta ha ka lympung kaba rit. La ka long ha ka ïing, ha ka sem ka jong phi, la ka long ha kano kano ka jaka kaba phi ïohi kyndiang ïa kane ka lympung kaba khraw jong ki riewngeit kiba ïalum ha kane ka jaka. Lyngba kine ki lad kiba la pathai ïa kane ka khubor shaduh ki longïing ki longsem ki jong phi. Haba phi don na kano kano ka jaka, to shim ba kane ka long ka por kaba kyntang. Phi donkam te ïa U Blei. Haba phi donkam ïa U Blei, phi donkam ruh ïa ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Pynlong ryngkat lem bad ngi, la phi don na kano kano ka jaka, ba kan long ka por kaba kordor na ka bynta jong phi. Nga sngewkmen shibun eh ba ngan ïoh ban ïeng ha kane ka jaka, ha kane ka por, ban ïohi ruh ïa ki nongsynshar kiba ïeit ki jong ngi kiba ïadon ryngkat lem bad ngi. Ka jingdon ka jong phi ka ai mynsiem shibun ïa nga haba nga ïeng ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta. Kane ka long ka sien kaba ar ïa nga ba ngan ïoh ban ïeng ha khmat u paidlang jong ka Assembly. Ka sien kaba ar ïa nga. Bad ha ka por kaba nga ïeng nyngkong hapoh jong kane ka Assembly ka jong ngi ha kane ka Ri Lum Khasi, nga dang dei tang u pastor uba dang rit bad uba dang khynnah. I moderator jong ngi ha kato ka por iba don ryngkat hangne, in ïa mynjur ïa ka jinglong khynnah jong nga ha kato ka por. Nga dang dei tang u khynnah uba rit. Ngam pat bhabriew kumba bhabriew mynta. Namar ha kato ka por ba nga ïeng shisien, wat ïa ka khlieh jong nga dang sop da u shñiuh suda. Mynta phi ïohi khlieh khlieh sa tang ki jingshai kiba thaba. Kata ka shim por ban ïoh ïeng biang ha kane ka jaka. U Blei u buh beit ïa ngi ki briew ha kaba kum kano ka por ïa kaba ngin ïoh ban pynbna ïa ka khubor jong kane ka ktien kaba khraw ka jong u. Ki para bangeit ba ïeit, khnang ban ym slem, ha kane ka janmiet nga kwah ba ngin ïa leit lang sha kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Bad kata kaba nga kwah ban wanrah lang ha kane ka por ka long na ka Gospel katkum u Lukas, na ka lynnong kaba 7, nga kwah ba ngan shim na ka dkhot kaba 39. Kaba 39 bad kaba 40. Bad mynta ngan pule ïa ka dkhot kaba 40. Bad kita ki kyntien ki ong kumne: Ko Simon, nga don ei ei ban ong ïa me. Kata ka dei ka kyntien kaba ngan wanrah lang ha phi kum u paidlang jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit baroh, nga kwah ba ngin ïa phai tang khyndiat eh ha kaba ïadei bad u nongthoh, ha kaba ïadei bad kane ka gospel ïa kaba ngi ngin ïa kren mynta.